Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Khyndiat sngi hadien ba u nongdie drok na ka shnong Mawrap kaba hap hapoh South West Khasi Hills District uba la kam ïa lade ba u dei na ka shnong Mawtangden, u Myntri Shnong u la pyndem jur ïa u Dibarlan Kharma Solman. Kum ban shu kdew ba ïa une u Dibarlan la kem ha ka 5 tarik mynta u bnai Jylliew ha ryngkat bad u drok. Halor ka jingkam utei u briew, u Myntri Shnong jong ka shnong Mawtangden kaba hap ha South West Khasi Hills District, u Bah Eswelding Mylliem, mynta ka sngi ka 11 tarik Jylliew 2024, ki la wan shakhmat ban pynshai paidbah lem bad ki lad pathai khubor ba na ka liang jong ka shnong Mawtangden kam shym la ithuh ithaw ïa une u rangbah bad um dei ruh u nongshong shnong na ka shnong Mawtangden, hynrei u la kam pat ïa lade ba u dei na ka shnong Mawtangden. Ngi don ban pynshai halor ka dewkhubor kaba la mih ha kine ki taïew kaba la dep. Na ka bynta utu uwei u briew uba kum ka seng samla na ka shnong Mawrap, ha kaba ka la ïoh ban kem bad hadien ha kaba na ka liang ka jong utu u briew u la kdew bad pynpaw ïa ka kyrteng jong ka shnong ka jong ngi, ka shnong Mawtangden. Te ha kaba ngin ïohi ïa kata ka khubor ngi dap da ka jingsngewdiaw, sngewnoh mynsiem na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ïa ka shnong bad baroh ki nongshong shnong. Te ngi wan mynta hangne ban pynshai halor kane ka jingkynnoh jong une u briew. Ba na ka liang jong ngi kum ka shnong ngim don jingithuh ithaw ïa une u briew bad ngim don jingtip ei ei halor une u briew. Namar um dei uba shong ba sah hapoh jong ka shnong ka jong ngi, um dei u nongshong shnong jong ka shnong Mawtangden. Namar kata kum ka shnong ngi don ban pynshai ba halor ka jingkam ka jong une u briew uba la don mynta ha kti jong ka aiñ. Te to ka aiñ kan leh ïa ka donkam. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka shnong ngim don jingkitkhlieh ei ei halor une u briew. Bad ngi sngew ban ai burom ïa ka seng samla shnong Mawrap kaba la ïoh ban bat noh une u briew da ka jingtrei shitom jong ki khun samla jong ka shnong bad ki rangbah baroh kawei. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngi don ruh ban phah ka message ha baroh ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ jong ngi. Wat na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi kwah ban ïatreilang ïa ki shnong ki marjan lane kum ïa ka thaiñ baroh kawei. Te kane kaba na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi don ban pynsngew ha phi baroh kiba peit ha ki social media ba une u nongshong shnong uba la pynmih kyrteng jong ka shnong ka jong ngi um dei na ka shnong Mawtangden, hynrei ngim lah ban tip ba u dei na kaei ka shnong. Kane ka dei ka jingpynshai na ka liang ka jong ngi kum ka shnong Mawtangden. Na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ha kaba ngi la ïoh ban ïa pyrkhat da ka dorbar pyllun, ngi la rai da kawei ka jingmut ba ngin ailad ïa kino kino ki jaitbynriew kiba kwah ban pynthohdiai ïa ki shnong ki thaw kiba ha ka thaiñ ka jong ngi ngim pat don kum kata ka jingsniew, khamtam une u drok. Te ngi la rai da kawei ka jingmut, lada ngi lap ïa kum kita ngi hap ban pynshitom bad ngi kyrpad ruh ïa ka bor jong ka aiñ ba ka aiñ lehse kan shim ban teh lakam ïa ki kum kita ki jaitbynriew.